Hang ni ka pon nga kwa ban kren ni ka subject. Kaei ka jinglamler. Kaei ka jinglamler. Persuai ka ta ngadap da ka jingkemen da ka jing sungu. Ya ka bangayo pat ban kren ya ka ni ka ktien ka jong blai. Ngai ngo yu blai bo dang ai lat ban kren ni ka ktien ka jong blai. Ban kren ya ka daga jing shisha ban kren ya ka kumba kalong. Tadeng tang ai kblai fi we baro ki bas ngobang ban snap ka ktien ka jong blai. Ban kam tam ban snap ya ka jing shisha. Badeng tang nget haba fio itu ya ka jing shisha ka pelat ya fi. Badeng tau jisu ulong mau ubalong kalenti ka jing shisha bat ka jing imde ong wianes kalenong ka ba khat sao ka khat ka ban reo. Tadeng ta kwa bat ong ifi ka ni ka ski ngine kren ngine ka subject ka ka jinglamler. Fi ka jinglamler haba pet ya ka pin ibet bakam dan ka jing per ka bahado kata ya ka bangin itu baka dei ka balamler. Tadeng ta la da fi pet ya ka pisa thok te. Ka pisa thok uneu busna ka pisa thok. Usna ka ta ka dor ula design ka ta ka dor balada gi breu ki pet ibet kumba ka dei ka beshisha. Tadeng ta don bun ki pisa thok ki bala supren mi kum to la dampet bah. La da gi breu ki bam tip hi ka ta ka pisa ka beshisha le se mo. Ki ombe ka dei ka beshisha. Ngadon way perlok betrei habang. Wang pastor haba nganyo ya kapisa yung nganyo teng nga ngampe ya kadai kumno nyom tom to tang besi obat te kata kapisa yung isay nang ta. Beong kani kadai ka bathok balada check sisha. Kadai ka bathok na marbabelay ba ila jumlien ban nyo ya kata kapisa. Tang syubat matang nyo la yo pisa kayam pisa thok. Yo bat isay nang ta yung kani kadai ka ba syuthok. Badeng ta da check sisha kadai ka ba fake kadai ka bathok. Balay ba iso to na marbila amalien ban nyo ya ka bashisha. But you seen bang ila amalien ya ka bashisha amlada wan ka bathok. Ngiso to bagaday ka bathok. Henry la ngim tip ya ka bashisha la ngim lien ya ka bashisha. Ka bathok dai kan yo rong bet. Ka bathok dai kan long bet kum ka bashisha. Tadi don ki briu ki ba yo pisa thok ki pelang dai ka pisa. Kila pelang bahaya kata pisah. Dah bagi mudur bakadai ka pisah ka bisisha. Henry kata ka pisah ondah bagi lek tap syabang ubanyo habang. Usngok tu kani kadai ka bathok. Badeng ta la syusha tarkai ne syusha tho ang tu fake note. Bat kumta kata ka jing pelang ka shuleno Kata ka jing koin koridor jong utau try pisah kalong leno na marhawa poi habang utau betrei habang utho no fake note. Tadi ta ko abnong ifi kani ka sngi ka bamantam. Kabalamler kaya seriem palat bat kabashisha. Tadeng ta ka babel ka anggom ni. Ladang ipuli na ka shiti ka baar ka jong pol. Syagi korin kini gelnong ka ba katway ka dakot ka ba katsaw nga tip pa buwan na preng jong fi pila po sa marki lupa na marfi tip ya ka dakot ka anggom ni. Ngin lingo alay ka ta na marusoy tan hi upen seriem yala di yo angel ka jing shy. Ong Nongkhryiem jong blay. Bo soitan upen seriem yalde u kopi de yalde upen long yale kum ba udei shisha atau angel jong ke jingsha upen seriem yalde kum angel jong ke jingsha ba de heng ta lada ki breu kim pat itu yo angel ke jingsha lada kim pat itu ya ke jingsha lada kim pat yo ke jingsha lada kim pat yo ke jingshisha lada kim pat yo ke ktien ke jong blai u soitan u thap jlang yalde heng ta upen long yalde upen kaladur yalde kum ba udei shisha ubadai nang ta ke jingshisha kababal ka ongom tangin lengo leya kata bau soitan hi upen seryemil de bodo angel ke jingsha bodo am tang u soitan reudon kita ki syakri ki jong uru ong ni namar kata kamlong ka bapla lada kita ki syakri jong uru ki pen seryem yelede ya ki syakri ka hak ki bakut jongki kanlong kat bakum ka jingle jongki kata ka de jingshisha ka ong bangin so pala leu namar baki syakri ki jong soitan ru ki pen seryem bahai lade kum ki syakri ka hak ki keren ka ktien ka jong blai tang ba don hiru ka jinglamler hang nore tadeng ta teng la fif tip ya kata ka jingshisha pin ya ngut lang ya ka bashisha bat ya ka balamler tadeng ta la fi ngut ya ka balamler da ka de gabi ka balaan peniap ya fi tadeng ta ngi haban sunguk thu ya ka bangi bam ya ka bangi ngut imdai ka ba ya khle kan mau ni ka wei ka babel ka ong shai kata bagini ki syakri ki jong soitan ki pen sriem li kum syakri jong ka hok re ublei ong ka don ka nong yaki ublei un sabishare ki
Parga bakut cuki kan long kat kum ke jingle jongki ong ke tien ke jong blai. Tading ta u Petros ru ma ke shiti ke Petros ni ke shiti ben kong Petros ngasu bangun puli ke shiti Petros. Nomor Petros udai shisha unong buat ma uba da itu shisha ya Jesus Christ. Baru ong kum ni ke shiti ke jong o ti ben kong Petros no ba ar ka ong ni. Kum ki khulung badang kha to fin kwa hir ke ba sngor kadut ke badai men sim khnang ba fin yo sanda ka syaga jingpenim. Rafi lamat bau try ulong ubasbun. Pi ka Bible ka ong kum ki klung badang ka fin kwa hir ya kata ka basngur kadut ka badai men sim kanang ba fin yo sanda ka sya ga jing penim. Tadin tang ki klung mo dan kambe ya kadut ka basngur. Pin I bagi doktor ki ong mo ki klung badang syukha ki ong ba breast milk is best for the baby. Kadut ka ba mi na ka bunjo ka kami kadai ka ba bahatam na ka benta ki klung. Tadai ta ki klung kisan da kadut jung ka kami kisan namar kadut jung ka kami kamdon jingya khle. Tadai ta klem ong yingi marsinyo kon man ai da kadut masi. Mar kadut masi kala bandon ro ka jingya khle. Mo teng la khle ya ka kadut bat ka Bar ka perthai ka bangi mentali teng la khle no ya ka ta ka da idut. Tang ban shupen le tang ban shu I kumba ka dai kadut. Mentali kidon kidut besna da ki chemical. I kumbaga de kadut hi tambah kidai kidut ki bala sukle de ki chemical fin yo jingpang pe ki khao mentaru kidon ki khao bagi long syakum ki khao henry ki khao plastik don ki jikai plastik akini ki singi tadeng ta ko aban ong fi haban bam ni ka ktien ke jong blai utau bala bam ni ka ktien ke jong blai usngo thu ba utau bala tip si shay khao la da shu pet ru am la da nang bantes. Tadai ta utip bakani pleng kam de khao ba shisha uni pleng de khao plastik dan ki briu le si ki bam nang bantes ru te mo ya ka pleng mo dan ki pleng menta ki dan ki pleng plastik ru bla shushna ki chemical ki mi ki jingbam ki bala khle ki ba shukor ki briu baraba ki bam ki yo pang ba tadai ta la dagi nang bantes. Tadai ta ngitip kano ka ba shisha kano ka bakai. Tadai ta ka Bible ka ong ngi haban don yo men sim jong blai ngi haban tes ya ki spirit baro ka Bible ka ong hangi la ngi puli na ka shiti mo ka banengkong jong Yohanes ka nong ka basaw ka banengkong ka ong ko habu it wat nget ya ki men sim baro ndai to fin tinjo yit ya kita ki men sim lagi long na na ublai pi tadai ta ngi haban tinjo ngi haban tes. Tadi ta la do ka no ka jika ngi hapit ta don na ka tien ka jong blai. Ka kwa ba ngi fi tang ka ni ka ba don ro teng im la ban le lut ya ka. Balai te ngin le ya ka ta ka bam don ka tien ka jong blai. Tadi ta ngi hap ban pe ngi hap ban yit ka don na kam don na ka tien ka jong blai ngastunat bagi nong biria am ha ka por ba upol ba usilas kilalit ban ya lap yang ka gospel syaka wi ka snong ka bakerteng ka biria ka babel gi tu ing hang ni ka nigel nong ba khat nyo ka dekhat ka ba shipau na ki kam ki apostol ka omni tigi prabanget kumni ru ki la pha no yo pol ba usilas men mit sha biria ki ba haba ki la po yang ta ki la let sha gi snagok ki ju kini tigi long ki ba kham don akor bani kita ki ba Thessaloni ki bala pediang ya kata ka ktien da ka jing sengola kloi baro halakas ngi kita yit pnia ya ki jing tho kita yit pnia ya ki jing tho lagi ni ki ru ki la long kumta ni fi ki nong biria kim de ki babiria kim de ki joker ki nong biria ki de ki shisha ki asngau ka ktien ka jong Paul ba usilas ki pediang ita ka ktien ba ki da check ru na ka testament ka berim na ki jing tho don ne kum kata ka baki ki lap ka don ne ka jing shisha bat kita yit na ki jing tho de kita yit bnia na ki jing tho tadai tanga sosi agini ki singi kham tam ngi kum ki khasi lingi thaj ban pule ban pet video ban pet amo na ki mobile bro shimiet ngi la te ban pet re ban pule am kata ka de ka jing shisha ban pule ngi thaj tadai ta ba kham tam ban pule ka tien cho pule ngi thaj o ban yit bnia ali te ngi thaj ngi just not be ka to along ready meat kan mau ki jingbam ready meat kim ju bah kidon ki frozen meat kidon ki frozen mog bla shu froze kum to te ka bala da fi bam than ki to am kan pen sneer ka mat ka jong fi ka bala long ready meat kam bah ka ready meat nga kwa ba dong fi yit hi na ka ktien jong ble da yit benya na ka ktien ka jong ble la ga ta ka ji kai la ga ta ka jing yalap ne ka no ka ba ki krende yo kam yel di ki shukri jum check ka don na kam don na ka ktien ka jong ble ngai try ka khui fi ne ka pormenta kalamler ka kata mi nang no mi hino soitan bor soitan bikpa jo jing lamler bong kpa jing lamler mo unang pelat ban lamler unang pelat ban thok unang pelat ban syukor unang pelat ani lada ki bri kim tip ya ga jing shisha kin shungop kum bangop
shibun ki brio ki kisngi ya kita ken ki bamdei ka jing shisha. Tadeng ta kai ka balam ler ka ya seriem bat ka jing shisha. Tadeng ta ka ba shisha ta ka shisha ka balam ler ta ka balam ler. Tadeng ta nganget trying ker khu ipi habagi asong dektien jublai ta to ngan chupli ke ne ka khat. Ma ka ba khat do ang ni ka por. Ba u Jisu ongkom ne mo kene no Yohanes kene nong ba pra do khat sabusao ngasu bang blat ni ka ktien bu try ong kong ne. Pipi long no kpa jong fiu soitan ba ki jingkwa jong tau kpa fi amon ban le. U Jisu ong ita ki jiu pi dewe ki khon jo soitan. Ba ka jingkwa jong tau soitan fi man ban le. Wong no de. U tau lo long unong shono abriu na do ka ba menengkong. Ba jusa ha ka jing shisha. We nong shono abriu nong penyap he's a murderer. Uba murder ya ka jing shisha. Uba murder uba penyap ya ka jing shisha. Ba udah nong shono abriu uba penyap ru ya ka jing shisha sin la yo ban penyap ya ka jing shisha ban ai da ka balam ler ubriu la yap ya ka man sim jo la yap bet. Maru bam ya ka balam ler. Udah we murderer. Udah we unong penyap briu udah nong shono abriu na do ka basdang. Na do menengkong jusa aga jing shisha na ba ka shisha kam dan setia u. Ba Ukraine ka balam ler Ukraine ki Kaei lagi jong. Ba ulong balam ler bu pa jong ki jinglam ler. Udai balam ler Ukraine laga jong, udai Ukraine ublai Ukraine laga jong uthau ni ai uthau ki story uthau ki puruskam ke bofer. Ukraine laga jong Ukraine ke jing shisha. Kita ki bas ngap ki sngo kum badai. Namar bolai Ukraine ke seriem hi kum ke jong blai. Kanai ta ka badang ifi ke ne ke sngi. Udai balam ler bu pa ke jinglam ler nga ong ifi utriem palat ban thok. Utriem palat ban syukor, utriem palat ban lam ler. Tadeng ta la fila kwa ban laj. Naga jing lam ler. Yet benia ini ke jing tho. Yet benia ai no men sim jong blai. Wat kwa ya ka dut ke bla kle da ka Ne ka ke bla kle da ka dut. Di na ka ne ka tin ke jong blai ka dut ke sngur. Ka ba mi na ka shadam ke jong blai. Di eng ne ka tin. Fin klan fin kot fin kia. Fin yo ru ya ka jing em bom jikot. Fin yo ai ka bor ban job. Fin yo ai ka bor ban laj ne ki lam ler skor ki babon. An dwai nam ta jong fi ne ka por man ta. Try ngo ime ko pa. Yo sngo biang ini ke tin ke jong blai. Ya ka ba mekren na ka ne ka sngi. Try ngi ai ngo ba mekren ka khubor ka wan da ka ba shai. Ka khubor ka wan ko kun rat try na ka tin ke jong me ablai ba ngi pediang ya ka tin ke jong me. Ai bor ngi bangin na ban so tho. Bangin na ban penyapero kun rat try ya ka ba dai na ka ba laj. Try ka tin ke jong me ka ong shai ya ka ta. Kita ki bi opdiang yo men sim ko ma ai ka jing ai ko kun rat ka we na ka jing ai ka long ban penyaper gi men sim. But try I bangin snow to bangin yo ini ka jing ai ka bangin la ban penyaper gi ki men sim. La ka wan no blai na ka wan no soitan. La ka de ka ba shisha na de ka ba thok. La ka de sha ka ta ka ba shisha ka ba khot na ka ba shukor. Ai bor gi kun gi jame try. Bakin laj na ka lamler. Bakin laj na ka jing yap. Bakin laj ko kun rat try na ka du jok ding. Ngadwai nga ker khu ifi. Way pi way. Finia yit benia ai ka tin ke jong blai. Puli benia ai ka tin ke jong blai. Ha ka tengu Jisu. Amen but amen. Pran ai bor ifi. Pinang sungubang ban puli ka tin ke jong blai. Blai ker khu ifi sing du biang shai si. Blai ta ka bram ju. Amen.